Ikong Magdalene Sokumi Maulong ibadai kertong yakun election MLA nanong po constituency. Rengkat baru ba Jason Sokumi Maulong ibadai kertong yakun election MLA nanong Msning constituency. Hene kesengi hadin bagilawan na DC office na kabenta kejing bisyar banyak yakikot kesela jongki hakmat ki returning officer kila lum lelang yakipat ba nong kersian ha buda na kabenta banai kublai ban pentip sikipat ba kila biang lut nadong syadong na kabenta ban yakun hagene election. Da kejing kermen ru bagi pat ba ken ay kejing kersian yaki kenang bikin yo ay kalat ban ay kejing sekri syaki onda kilawan ha kabor. Lala ru ban saki dagi hajar ngut kino kersian jongki kilawan ha kete madan. Pidai gasur nanta jonga ashki weipat ngindai ban sngo ban sngat ngindai ban that kan gajing ya mare thong ngidon satang khandiat teli gisngi ai banga ban mapi ngintrai sitong hakajing ya nanti kum ka candidate hanong po constituency lingba ka bangidon hakata ka National People's Party ngiyo i bakinong yalam gijongi kimshim la eno ngilayo i ki kam ki babha wala da nga day tangka candidate hindi ngala persang banwara banle ka babha bat ka babha tam ay lem mapigi nong kasyan giba it kabor hanga bangan long kata ka nong yalam ka jongpi ha ka ni ka kenti ka bamenta baka roy ka par kan tuot ling ba ki sangti badan bor ki jongpi ling ba ka shivot ka jongpi ba ling ba ka jinga tray lang ki jongpi kinong kasyan giba it ki bla tray bor ba miet la ba step na bat sni ngamdan kentin hanigang kular bat ngayeng scam hang nikmat jongpi ngan tray nang ta jongpi ngan kersyan ni kilong yeng kilong sem ngan kersyan na kamta kinong song snong ki baper kadai ka janmid kabasus ngan kabasaat pi kinong kersyan na po umsning bat nang ni na po nong po kadno na preng jongpi nang dan kata kamin sim ka ba artatin kanongot ngam try don show dai kathong kladon Ahmad Artare kladon Ahmad bako umsning bat kenong po kanyo ban kaj you so jog jing job dai dai bye ha god kublay sibon nganong nganay kublay kong mak belong hinnan try jonga don lang hani na yeng kasam jonga no di pa ipara imay don lang itaw hangni nga try pi tholo di beri advocate Mrs. Jongaro ibadan hangne mo nga try bon gibong hana iba jesen ile politics tang mata beladi kapor ang ba hana wanyalam iba iya wanyalam Mrs. tang beladi politics ngong ngong ba iklung jonga la kam he ngalaban bu bi khaw ngalaban bu bi kyau kam but than ni arbut tem dei kata phiri ban bat ba phi ki pat ba ni song hang ni kat ni bam dei tang ba jesen di kong mak kayeng kasam kadon ka jingkit kle kadon ka jingba kle habagi wan sa phi ki pat ba iwan da kalenti bang idon kata ka bensim bansu shar hok ya ka dong ka thai what are the ten ya kata pat ba what are the ten ya kata ka di ka bensim baranga ka phi ki badan hang ni wai badan hang ni iway badan hang ni yo don tong na don na preng jong pi ki banang nakiperlok nakiparjor ki banang rai arsur na laisor topenwan ha ka way kasor ha ka NPP nganong ay pi numar nga ha ka artarek nganong ay pi latik na bangin yo ban khet yo so jo ka jinjo latik na roba ndon ka jing argaten We'll be right back.